Khublei phi baroh kiba la kyrshan ïa nga man ka por mo. Man ka video ruh nga ong ïa kata namar balei nga sngew sha ïa kata. Te mynta ka dang san shiteng nga dang shu kit thiah te nga dang shu dep fresh up ei kumto tang ba dang sam thiah ei. Namar mynne miet ruh long thiah ruh la miet. Tang ba nga shu ïoh phone call na i Pahap mo, ba i ong jot leit Kupli te ïa don shi bahaïing hasem hi kumto hi ngin leit sha Kupli mynta sngi. Oh, to syiar dang kynih de. Kyndit shuwa nga ïa me. Te mynta nga leit kynduh i Pahap. Te ngin ïa sha Kupli ngin ïa bun hi. Te i don i Padeng, Pahap. Te don ki nongtrei jong Padeng ei tu ruh ba leit lang. Don ki paralok ei ruh. Te khyndiat. Te shane ka gate. Bad baroh ngam leit ra kali lade. Bad ba ngam leit da kali lade, nga leit da kali jong i Pahap. Nga leit ñiah kali mynta sngi la best. Aram teng teng to da leit jngai ei kumto ruh nga shait ïaid beit da ka kali lade, sngewthait ba ñiah kali. Kitu kiba baroh i ba nang ñiah kali ki tip ïa kata. Dang sdang te ka mut sngewtynnat ha ba ñiah kali. Da la ñiah sñiah ñiah sñiah to la thait da don driver kmen. Te mynta sngi pat leit da kali Pahap long nga leit ban ñiah mo. Te mynta leit kynduh sha i Pahap. Te mynta ngi dang don hangne jaka ba ngi song ja ine mo jaka ïing Padeng. La ban i te ki ïing trep ki ïing te. Te mynta ngi dang ong ban plan ban song ïa ka ja ine te ngi dang shet. Ngan sa pyni phi kane jaka kaba best ha. Bad ki don tang ki ïing trep suda to kane ka dei ka jaka jong Padeng jong nga mo. Te kitu kiba kwah ban wan shane jaka ki la bun ki music video ki ruh jong i Bah Ki Garot Lotrai ki la shoot hangne. Te nga ruh ka Syiem ruh ka music video Syiem ruh nga shoot hangne. Te mynta pynrung ïa phi shapoh, pyni phi ïa ka jaka ba ngi shet. Te ap phin peit phi sha mynta mo. Kane ka ja ngi shet. Ta doh khlieh. Te kitu bym tip ine dei i Padeng jong nga. Te ni u Lur sa Jemnud ma ba la ju hikai teng bad nga. Kine ki dei ki tiar ba kita ki ayu ma ba ngin khleh doh. Nei te u Piat, Sotjaw, u Dhania, Sying. Te hangtei ruh ki dang ot ïa ka doh. Doh Bah Jied, ma Jied. Pas ni Jied dit. Missus jong Bah Jied. Bah, Missus jong Bah Jied. Pas ni dit. Beran ni te. Te kine ki item ba ngin rah sha shapoh Kupli. Te mynta phi la i tu ki item kiba ngi pynkhreh ban rah sha shapoh Kupli mo. Te kane kan tu jaka ba shoot ïa ka jingrwai Syiem kaba nga ong ïa phi. Te ki bun hi ki jingrwai ne nga ngeit kum ki don ki rappers ruh kiba la shoot hangne mo. Ki tip hi ngam pynong ngam ong ïa ka kyrteng baroh ki tip. Te kane ka dei ka long kum ka mo. It's a family place, it's a family land. Ba i Padeng jong ngi i long open beit ïa baroh khoit mo ban like ban wan shane ei kumto im ju i Padeng jong ngi actually kitu kiba shoot video ei kumto ruh long im ju da im ju shim pisa im ju ei re khot free ei beit. Te kane kan ta jaka nga ong bad ba nga sngew comic kawei. Naduh mynshuwa hi mo kata ba ka jaka te peit vlog kumne te ba don bathtub habar ngan pyni phi. Mo. Hangne ka. Peit. Peit te bathtub. Thias ka don te ap ngan pyni ba mo. Peit te. Tang ba don de ki sla ki suda hangne. Te oh kane ruh katu ka jingkieng ba ngi shoot ïa ka jingrwai Syiem mo. Ada kitu ba peit ïa ki jingrwai jong nga kin tip hi. Te ka dei kane kan ka jaka. Te mynta ngin song shuwa ïa tu ka ja. Ngin khleh shuwa tu doh khleh ei ei kumto. Te na tu ngin mih sha Kupli. Actually mynne nga ong ban leit kynduh i Pahap. Tang ba i Pahap pat i phah noh i ngam ong noh Khasi Khasi ngam nang ong re. Nga dei Nahpun i means Nahpun means bakha jong i mei. Mo, bakha jong i mei ne bakha jong mei ïeit. Ngi ong sha Bhoi ngi ong nah pun. Te nga kynduh na i ong ba i pahep i la phah ïa i ban wan peit shane ban peit ine ki bam kiei kumto ma i thiah sha shiphang namar ba i dang thiah mynne mynstep 3 baje. Te nga wan ma nga bad i shane. Te dep na to pat ngin sa leit sha i pahep ngin leit noh. Ine ruh i dei nah pun jong nga ine. I nah pun. Ine ruh i leit lang. Te itei iwei i nah pun ba nga ong te i don shapoh. Te ngan sa pyni ïa phi shibit mo. Lehse da la leit ha lynti ei kumto ngi donkam ei ei kumto lane haduh da poi sha Kupli namar ba ngi ngin ym ïaid na to ka lynti kaba ki ïaid ki briew kiba lom to ma da leit sha Kupli ki leit beit na bypass beit kumto ki rung na ka lad ban leit sha Saphai ei kumto ngi ngim leit na to. Ngi lah ban leit napoh na Nartiang ka don kawei napoh CHC Nartiang ka wan rung shakhmat. Poi kan poi hapoh Laskeiñ, na Laskeiñ ngin rung kumto. Ngin mih sha Kupli namar ba ka kham bha ka surok. Lehse ngan pyni ïa phi ka surok. Khnang ba phi sha ki ban leit sha Kupli ruh hadien habud. Suk wan na Bhoi kham bha ka lynti ban ïaid. Mo. Lada kam bha ruh ngan pyni ïa phi namar bun ki briew ki ong ba bha. Da la leit na tei kan. Tang ba long ba ngin check ma ngi mynta, lada ka bha phi sha ruh phin wan na Bhoi, lada kam bha te bha ba ïaid beit na tei na bypass beit. Mo. I'll see you guys on the road. Te mynta ngi don ne hapoh ka shnong Mawlasnai mo. Kito ba tip na Bhoirymbong ïaid sharum. Te na tei ap ma pyni phi mo. Ka tei shatei ban leit sha Bhoirymbong phi wan na tei. Leit shatei shakhmat. Phin sa poi hapoh tu jaka nga pyni ki vlogs barim im tu ruh ka dei ka jingkieng Umkhen mo. Te na tu kiew shaneng, shaneng phin poi Nartiang da poi Nartiang, kata ka lynti ba ngi leit dei ban khun sha left. Te da la poi hangtei Nartiang kali ka CHC Nartiang na tu rung shapoh ka lynti ban leit shapoh Nongjngi. Na Nongjngi pat ïaid ka lynti ka ban poi shapoh Laskeiñ. Shatei ki thaiñ Raliang ei kumto na tu pat sa poi shapoh sha Kupli mo. Ka surok te ka long kaba bha ïathuh ïa pdeng mynta tang ba la poi hapoh jingkieng la poi sha Assam ei kumto ka sniew. Te mynta ngi nang shu dep dih sha nane la than mynstep bam ei re. Te ha? Ïa bun ste. Ïa leh style ruh. Leh style ka kong. Balei ji. Te ngi leit sha sem sda hi. I te ruh ngi khot i men mo. Te ma ngi hangne te shong ma nga i pahep. Te don wei paralok jong nga ba hikai lang bad nga mynshuwa. Actually nga la hikai por mynshuwa. Te ta shong lang bad nga te i woh jong ngi i nong no. Jong Khasi. Dei i mama jong i mei la ban ong ta mo te u woh ruh leit. Te ba don wei parit i parit lang ka jok kali. Te nga kham ïoh vlog mynne lynti ruh namar ba ki la phah ñiah kali ïa nga, nga mynne dang kmen la ñiah kali tang ba mynta la hap ñiah kali te ngan sa vlog hi da ïoh lad te ngan sa pyni ïa phi shakhmat mo. Te paralok mynta ngi la poi hapoh Nartiang te da phi wan hapoh Bhoirymbong kumto phi la poi ne Nartiang khun beit sha ka left. Shatei phin leit shapoh Nangbah shisha ei tang ba ngi leit shane. Mo sha Nartiang. Te hangtei hakhmat pat phin ïoh ïa ka lad CHC. Ka CHC Nartiang. Te phin leit shapoh Nongjngi. Kane ka dei ka lad ban leit sha Nongjngi mo. Te phi ïaid nane ka lynti CHC jong ka ïoh jong ka Nartiang. Te nane ngin ïaid sha Nongjngi mynta mo. Te mynta ngi la te sha ki la phah vlog, phah vlog ïa nga mynta ngi la poi ne hapoh Kupli mo. Tangba ngi pat leit shatei shaba pyni kum ka vlog paduh ki bun ki vloggers kiba leit tangba shane kim wan ki leit shatei shapoh mini Thailand ruh. Tangba ngi pat leit shuwa shatei. Ngi wan ne hapoh ka don ne jingkieng kaba shatei shiliang adei Assam trai. Dang bakla. Tangba nane i te ka dam shatei shiliang. Ama ni pisa. Katei te ka dam. Ïa ban i. Te ngi don hangne mynta ka um hangne ruh ka blue ha. Ap ngan pyni ïa phi mynta mo. Peit hangtei phi lah ban i ba ka um hangne ruh ka blue ha. Te ka dam hangtei. Te na um mynta te mi i ba tuid um na dam ruh. Peit sa shane shiliang. Shane shiliang ka blue, ka long blue. Blue jyrngam shane te. Itynnad ba i kop best ban jngi ruh. Te mynta ngin ïaid sa shatei sha Assam ma. Te ngin ïaid na kane ka jingkieng ba don mynta ngin ïaid shatei sha Assam namar ba kato mini Thailand te, te ba ki ong briew mini Thailand te ngin ïaid shibit long hi. Ngi kwah ban peit ïa ki jaka kiba bun ki tourist lei kim da wan ma. Shane te nane na Saphai. Hap ïaid jingkieng, hap ïaid shatei shiliang. I ong i Padeng ba ka best ka jaka. Te ngin ïaid shatei mynta. Ka shit ruh ka shit shane. Te i Padeng la leh ha. Tang ki driver ki wan shim kali mynta. Kane ka Saphai ka dei ka shnong jong u DJ jong nga, u DJ Mark. Da phi kynmaw ka last vlog don DJ Mark. Te ka dei kali jong u. I mean ka shnong jong u. Te mynta ngin ïaid shatei, nga pyni phi ma, ïaid da kali. Dei kane ka surok tu jingkieng ba nga pyni mynne. Ka dei kane. Te kita sha ki la shong kali, nga ma nga don marwei mynta nga ïoh ban vlog khyndiat. Tang ba shiphang ki la shong noh kita sha. Ki la pyni te ka dam kumno pyni mynne. Te mynta ngi wan nangne na ka side jong Assam mo hangne. Ka dei ka don waterfall actually nangne, mynne te na pdeng Meghalaya te ym lah pat re ban ïohi. Ka hajrong kane ka dek, hangne hajrong da hap nangne ruh la kut ïa shatei shapoh. Te ngan pyni phi te ka waterfall kaba itynnad bha na kane ka liang jong ka Assam, na te na Meghalaya te kam don re. You guys can see that one mo. Te ka Khandong Waterfalls ne ka ine. Oh, Dima Hasao, Umrangso. Khandong Waterfall. Sha te ba lyngkot, ynda da jngi te ka long hi. Te mynta pat ngi la poi na ka, mynne ngi peit na te shiliang ïa kane ka dam. Te mynta ngi don nangne na jaka kiba ki khang ïa ka um. Pyni phi ka don hadien jong nga. Ka um ka blue hangne. Itynnad ha. Clear, clear bha. Shibit da shong lieng lada long. Phin i ka, ngan pynngam ïa ka camera shapoh, phin i ïa ka um shapoh beit. Te bad ba kawei nga kwah ban ong ïa ki player jong ka club. Mynta kane ba ngi long mynta ba ngi ïoh pisa ïa tu ba ngi leh kha ïa stu stu. Kim ïatrei ban wan shane te wat sngew ei ma nga u secretary bad president mynta sngi la poi shane. Masia la duh. Ki kwah da ka boat te la ai da ka boat. Ka um da peit hangne da pyrlïor ei to ka dap shaduh shatei shaneng, itynnad pyrlïor tharai. Mynta pyrtlang te ka kham duna ka um. Te nga tharai ngin ïa bam ja ei shuwa hangne. Te ngin leit shong lieng noh mo, kumtu ba ong kiwei kiwei mini Thailand, ngin leit peit sa shato. I bang te i bang sha kane jaka phi. Kitu ki bym pat wan sa wan. Tang ba katu ka shortcut ba nga batai mynne te bha nai wan re ki bym tip lad tip lynti te mo, ba wan beit na Phramer. Na te na poh ka lad ïu. Na te na poh Phramer beit. Te ngi pat mynne long ki don kiba tip te ngi wan nangne kham jan. Te mynta hap shift na sha kawei ka jaka. Let's go, let's go, ong Pahap. Pahap. Ong hi sei, i bro. Te, ei, ei. Ki pyni bang ki player club ma, ta si. Te, I'll see you guys da poi hangtai ma. Ngin ïa bam ja, te ngin sa shong lieng shibit, ngan pyni phi sha. Mynta ngi la poi na jaka ba shong lieng ma, kane ka mini Thailand ba ong. Ta ka motor boat ba la start, te ruh ka don. Te, te. Te. Te ba ka lieng. Oh, ngin bam shuwa jaka, ngin rah mynta. Ngin rah shuwa ka ja. Te ngin bam ja, ngin rah ka ja ka ei poh lieng, te ngin shong da ka lieng, ngin leit bam ja shatei shiliang mo. Ngin shong da ka motor boat. Kaba stet ma tip. Tip ngin shong da motor boat, ngin shong da ka lieng ne. Itynnad shong da ka lieng hi tharai. Te mynta sa pyni phi da la poi beit hapoh ka boat beit. Te mynta ngi la dep phong life jacket mo. Mut ïa ngi ni ka motor boat. Te ka um nangne te ka dang khuid hi, te ma kam dapat da blue than ra duh kata ta. Da poi shathie te nga thikna ka la long blue hi. Ong hi, say hi, ong hi. Madu. Tu Madu. Ni Bah. Hello. Ni Jit. Tai Lok Jit. Tai Padeng. Da biang ah. Ka poi shane sha Padeng te kum ka la blue bha. Dei kum mati na neng ngam tip ïohsngew ne em tang ba ka um ne Padeng te ka itynnad bha, kitu ba kwah wan sa wan noh shane jaka. Ngi leit bam noh shane sha mini Thailand, ka ja te ka la poi shane. Ngi pat ngi leit nadien namar don ki briew mynne 10 ngut ki ba ïeng ri ki la leit shane. Sa ma ngi mynta ngi leit. Ka jaka te ka long itynnad shane. Ka blue bha ko. Ha ka video ngam nang ban batai leit. Da lah than re ban ïohi tang ba long ba. Phi peit ha khmat lade ka blue bha ko. La shu best ka jaka. Ngi la poi hangne hapoh mini Thailand. Phi te dukan te ruh ba pyni paduh ki. Ka um te ka da blue sha, peit da khmat lade te. Da peit ha ka camera te ka kham long green khyndiat. Hynrei in real life pat te ka long, ayu ka long blue mo. Ki dukan ruh don, dukan Maggi, dukan tiar ei kumta. Shano Padeng sia? Sia shano? Ngin wad kitu sia pat kiba don. Ïa ka ja. Oh, kita ta. Te kita ïong. Sha i ja kita te. Oh. Ini rum der. Oh, dei, dei. Ka ja ruh ngan pyni phi. Kim song ra ki tiffin ki im song, ki song ba sla. Ka ja ba shet mane. Thait song tiffin ruh. Ngi song ba ka sla. Ngi buh ha ka, ngi ong ka shang mo. Ngam tip sha kiwei kiwei te ki ong kaei. Long ban pyni phi mynta. Te kane ka dei ka ja. Kane dei ka doh syiar. Kane doh sniang khlieh. Ah, doh khlieh. Soh saw soh khia. Te doh kha. Te kine. Oh, dai, dai. Dai ruh nga. Dai ba shet ne ïong. La shet pyrngat ei kumto, shet sboh, sa ïoh song ha ka sla kumne ïoh dai. Te sohla sien. Une dei phan mo, bym tip te ki Pnar bad ki Bhoi dei ngi ong sohla. Ne ngam tip shuh shuh ruh te ba ngi sha ïa te phi ong ruh phan. Te mynta ngin bam noh ïa kane te bam. Te mynta ngi dang shu ïa dep bam. Tang ba kawei pat nga itynnad ngi da dep bam peit. Lum lut baroh ngin lum lut hajuh namar ba nga peit mo shane shapoh jong ka Assam shane shapoh Umrangso shane. Ka khuid ki te ki tourist long, I mean ki te ki briew kiba wan ïa mo, kiba wan peit ïa ngi, ki da phah lum phah lang ïa kumto. Nga peit pat na ka liang jong Saphai, ka jingjah ing kaba la shah palat na kato jaka ba ngi sdang. Te long kane ka dei tang ka jingkyrpad mo ïa ki tourist kiba shu wan shane. Ne para Khasi ruh lada phi i ïa ino ba bret ïa kumto sngewbha ong ïa ki. Namar ba ban pynjah ing ïa ka mariang long kam da itynnad mo. Te lada phi ïoh ka lad ban ong ïa ki, sngewbha ong ïa ki bad kumjuh ïa lade ruh sngewbha wat ïa bret ñiut bret ei mo ka jaka kaba phi ïa wan peit. Namar ba da don ba bret ha shnong jong phi ruh long pyndom hi trai. Te kajuh hi sha kine ki tourist spot ruh da phi leit shano shano ruh sngewbha ïa ki jaboh jaban jong phi nai bret sha kitu ki jaka, rah sha ïing jong phi, thang sha ïing jong phi. Ne kitu ba don ha Shillong kan sa poi hi sha Marten. Ym lah leh ei ei re kata tang ba long ba ban pynjah ing ïa ki tourist spot te. Phim dei ban pynjah ing mo. Kane ka view. Por ïathuh tu u Dima Hasao ngi, tu Kachari. Ong ba ka por lyiur khamtam haduh bnai October November. Kane ka jaka ba nga ïaid mynta ngam lah ruh ban ïaid. Namar ba haduh hangne ruh ka dap um kham itynnad. Bad hangtei ha spot hangtei ka Assam government ka la mut ban shna hanging bridge. Te kumba ong ngi jingkieng doi doi trai. Ban leit sha kawei ka island. Te trai by next year te ka la dep hi kata, te ngin ïa wan kai biang shane by next year. So mynta ngan peit kai shane jaka hangne. And then nga ïoh ban pyni ki jaka ba kham best te ngan pyni phi sha. Onward. Onward. Kylla ding, kylla ding, kylla kamon, kylla kamon, kylla kamon. Kylla kamon. Kylla kamon. Kylla kamon. Andre, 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 andre. हो गया, हो गया। रुक, रुक जा। चल, चल। चलो। चलो। बढ़ाओ। Jingkomik mynta por ba leit phai mynta ne hapoh lieng. Baroh la sahkut shiteng jaka. Ngi ba don bok ba don spare, kum Pniang don spare, Pniang la kut. Sahkut ne hapoh namar ba la lut Pniang. Acting na tu, acting na tu. Acting na. Te mynta ngi la poi shane sha Saphai biang. Te katu kaba nga ong ïa phi mynne peit mo. Ngan pyni phi. Peit plastik phi la i, peit kane ruh. Kane. Bun suda. Ki bitar ani ka long kham jaiñ te nane. Phi la i hangne ba don ka bike ruh. Peit kane ruh bitar. Ki sha bret kane. Ka pyni ba long ngi khamtam ma ngi Khasi ruh ngim care ïa ka, aïu mo, ïa ka mariang ka jong ngi. Ngim take care, ngim da ei than re. Te kumta ka kyrpad ïa ki paidbah baroh kiba peit ïa kane video jong nga. Sngewbha wat ju bret pathar ïa ki jaboh ki jong phi sha ki jaka peit kai kumne, bad ba da phi i ki briew kiba nabar ruh kiba wan, kiba bret ïa ka jaboh, sngewbha ong lem ïa ki ruh. Te khublei shibun ïa kito kiba la peit ïa ka video, mynta ngan pynkut noh. Nga ngeit ba phi dang ïa shait ïa khlaiñ hi, phin dang ïa peit ïa ka video jong nga, phin sa ïa like, ïa share, ïa subscribe. Te ngan sa kynduh ïa phi pat ha kawei pat ka vlog. Bye bye.